Ubak kuis Sumer na kasnong Muktapur East Jante Hills District, balasya penbena baula ja nadu kakat santrik naitung arhajar arpun rio, hadin baula late sya Karnataka banwat kam wat jam, lalap daga basuk balawan ra biang ya u sya Meghalaya, hakas ngin kong jong kasipau tarik unailar arhajar arpun rio, hadin kajingwat bagajingya trilang kabalane artayo, hapadeng kipulit kam Meghalaya, kipulit jong ka Karnataka, kumjuk ka KSU Bengaluru Unit, kibahaying bat kiwi-kiwi. Ka Sorkar Meghalaya hadin bakalayo jingtip kalabut din ya kane ka jingja lengba u menteri rangba gejelau Konrad Kongkal Sangma bala IT ya ka jingtho bapura hak arpnyo terik unaitung arajar arpun riu sya ka Sorkar Karnataka ban pensuk ya ka jingye trelang hapadeng gibor pulit jong ka Meghalaya bat ka Karnataka. Ka kenhun ki pulit jong ka jela Meghalaya balayalam dauhe pulit IPS u Lovish Girl kila late sya Bengaluru rengkat bat ki bahaying utei ubalaja ka kenhun kalai trelang bat ki pulit jong ka Karnataka banwat ika jingtip ya ki jingya ilenti bakhadu jong uba kuis Sumer bat banwat ya ka jaka ba udon lengba ki kor internet ki bala ai jingtip babnya ka jingjob ka bakongsan kalong haba uba kuis Sumer ula persang ban penyedai bat yo jingtip lengba ki social media syapang ki bahaying jong u da ka jingyarap jong Kavi Kumar ubala ai jakasa ban yo ri rengkat bat kajing kersan lengba kajing trei da kajing tip babnia ki pulit Meghalaya ha kajing trei lang bat ki pulit ka Karnataka kilala ban lap yu yo ba Sumer lalap hapadang kajing im basngain ha tip tur hapo ka district Tumkur bala shim yu ha kajing Sumar jong ki bor sensyar nangta la penbek ki kijing dan kam na kabenta bo unyo wan phai biang shala ka jela da ka basung ha ka ba menta ulayo benya kenduk biang balaki jong ki bahaying ki bahasem kibahaying kilayo ban pediang burom yu ba kuis Sumer haslong uba Sumer lapan pau kajing songu yu menteri rangba badan burom bala kersan yu ban wan phai biang daga basuk ya kane kajing songu lapan pau ru da kibahaying bahasem ki jong u ka kaipot kubor ka yetu bo menteri rangba gejelau loong da kajing irap jong ki pulit ka Karnataka khamtam ki pulit jong ka Bangalore bat kajing trei shitom jong ki pulit ka Meghalaya bat kiwi kinong ishim benta lala banlap ya ubak kuis bat kipulit Meghalaya kilawan ra biang yu daga basuk shala ka jong gejela ka office jong menteri rangba gejela ka pha ka kerwa sungu ikipulit jong gejela Karnataka naga benta ka jingi trelang ka jongki kumju syaka kenhun kipulit Meghalaya naga benta ka jingi tre shitom ka jongki ki bahaying bat kiwi ki bala ai ka jingkersan ka bakordor ha ka por bawan ka kerwo ka late ru show Dr. DRL Nongline ubala yakran ningkong bat ka office jong menteri rangba gejela berkumju ka kerwo ka late ru show Kavi Kumar uba da ka jing songret ba ka jing subun jong u hakaba la ai jakari ba ka jing irap yu ba kuis Sumer ubalong ka benta ka bakongsan hakaba pintikena ka jing shngai jong uba kuis bat ka bala penla ban yakendu bat ki bahayeng hasem jong u Long dulu lah. Oh lah, di Soklan so ni. Soklan mah. Kau ingin boleh bola. Sumaripi, mah. But lembaga jiran jongki somla nanti na po Bangalore, somla kuliah. Lai pinter. Nata segi bahieng, kibasan. Nata nagilang jauh serta do cimnisa pondat kesama. Ngaruh ngalayo penyelam ni kini bahieng berapan mah mana kendu yo chief minister ke ban khanya ke jing wan cheno kidan ke aingo yo blay menta la yo an thai la kemen menta la kemen mo ke sedang biang yo jing ke ba mai menta sikmat badu jing kemen Mejo pirang dan di para jo pingal kira di para jo piro mejo piro ada alam show chief minister tengkat berkini kini ki mama jo pi berokan te ta te ki bro ki bala jia ki bombay banjian dari ki lajia nani sekmat te pin haban khamsian elit kawan tamba wat judo jingkermen ma ki bahiyeng gidan kinong ada jo pi gidan hamtam ublay udan di pila light nak ni kajing ma boleh la plat imipi ta ipin sapai sok siye ma ki tang ada u presiden jang ke kur Sumer pelun kasih jantia ini penpau ya kajing komen ke bakrau kum ke kur
balala ban walam pat yumi ukur jongi mo negeri ke jinja jonguna do ka sipel tarik Julai ngikum kekur ngila simkiai kan bat ngila le ikendo niau chief minister ya ke office jongu ban karpat iki nyarap jongu tingi sngau komen ba nakali yang chief minister ke office jongu kila simkia bai kan di rangkat hi bat ki ka police department jong ka state jongi Meghalaya di kila sim ya kan ke banta kila simkia bat kila pha ro mo kita ki tim jong ki ban lai shadow Bangalore namar ka jinja jong udai hapo Karnataka ke tim kila jadi kita ki tim rangkat hi bat ki kakur arngut ki ki nong mikmat ni la jet ban ya le rangkat bat ki Bangalore te kani ka jin sim khia jong chim minister ka palong ro ya ga ki police bat ga government sa Karnataka ban sim khia ya kani te ni panpa ji sangu ya ka police ro kumjo bat wadi ki police ro situ cha Karnataka mo ki police ki bayarap ikini ki brief jongi haki jinye day ban wat ya ka jinja jong umeo jongi te haka jo ka poro ni panparo ka jing sangu ya ka KSU unit Bengaluru unit mo ka badon city da ka jing simkia jongka ban ya senran ban ya leitlang bat ki brief jongi kinong mikman bat khamtam kiarap ha ka ban interpret ka kitin namar don ki banta sati fi ki brief ki kren ha ka Canada ka kitin jongki mo tingi sam komen kini ka KSU unit mo Bangalore ka ba kidon ki dukhat ki bas ngau ya ka kitin te kiarap ba kata te da ka jing tre jongki kamut kakam ka yai bai tingi paru ka jing sangu yaki te ha ka wero ngi panpa ka jing sangu mat ka jing sangu buram yai Dr. DRL Nonglaj biya dong kat hangne pi kane ka jing kendo bat chief minister ka dai lang ba jongi dai me i ba ai buj yang dai me i ba book appointment te da ka jinyarap jong i te kan ne ka long ka bajak te na ka liang jong i kum ka kur sumer te ngipun pau ya kan ne ka jing sangu na ka banta na do ka office of chief minister bat ka police department bat ikini barok ki biarap yang ngalayo jingtep sipang ke jingja jong uni o samla wes sumer haga khat nyo trek bangi i lang ba ka social media but kumjuro ngalayo ya ka phone call na ki badan jiadai kirang ba jong ka kur sumer te kumta hi marsen yo ya ka jingtep ngala phone ro seki bahayeng banglayo ban kren ni para jong u quest sumer auto kasngi bad mar sentip ya kata ngala pentip yo chief minister bun tha eki police nang ni ban ya coordinate but ki police support Bangalore Karnataka bad hagi jo opor ngala ai jingmat yakini ki rangba kur bakin lom ya ka kanhon banyak kendu yo chief minister nomor ba don kam ya ka jingtip ke babnya sipang ka jingtmu boni o samla quest sumer ulech thi meno ulech kumno kaja ti kumta hadian bakini kila ya penlong ya ka meeting bakar ki jongki kile thu bakila kloi ban wan banyak kendu yo chief minister te chief minister ru ula ai por ki ha ka phun yo tarek jong ni banai beradab barwan ya kendo kumtai kemi para bat kini ki rang bakur sangot kumto kilewan bat layo ya kapan
ya don lang bat ki ban ya rap ban batailem sipanggakam khmat jong chief minister tu chief minister mador hi aku tu hi ka jia kendo ula ai ko order ban pha ya ka specialized police team ban le chathi japo Karnataka hakaba wei ki police officer barangba oleh alam bat kumjuro ka sarkar kala penbiang ya ke jinglet ke jingwan jong ki arngot ki rangba nakakur naka bentaban yo ya ki jing ya kendo isathi siapa Bangalore kiladan situ ketu nesngi bat haba 4 labdien chino tu kirang bakur kilai wan phaino shwa dan rei nakliang joka Karnataka police kila ya simkhe kene kam bat ka lapanjur ya kaching ya ka search operation ya kaching wan chipang jo ye hadien bakla wan phai haganika sipautrik ladang bakla gilayu jing tebba lalap ya ka jaka ka ba kham kerja ka ba uniu samlau dan tekum tang lahab yang ya ka ban ya bodin tenge ti ngala tebeng ya chief minister ban bodin ne kam bat ban penbet kerki ya ka jinglet biang sai sisen kumba arngut ki rang bakor kumta ka singi ka bobot imat khatwei trik mo khat artrik ngatrai ti kila ya le biang chete but la pentep ba imat khatwei trik lap yuni o samla la don hakti yang polis ba ta singi ka bobot kumut khat artrik kila ya le biang chete ringkat bat arngut kini kirang ba but ban pendap ikam ki jam berkhot kirang la pendap hado men miet ndala siteng miet badang step kirami nang thi bat kila poi po gati men pra beji presteng bat mental la poi hang ni tingidap da kecing kemen ke bakrau malayo biang yu brio ubalaja la sibenai udah udo usnam jong kur sumer bat weni ikon samla jong judgment revenue trap kini ki jingjia ki jia kha ye ki samla jongi nang ne me gele abat ki wei pat ki samla hapo not is haba ki let ki wei pat ki jala jong kari India ki kendo gri ching e bat kini kedai ke wei na kimat bag sarkar jala kadai ban simkia na kapor si kapor lada ke jaya no la kalong barit neu bakrao kejing imbriu kalong ke bakodor komjo tina kata kadau aku wei kalian akan tui ki samla bakilet sebar jong jalal jong kedai banong ki berfikir but mendai ban susania yano klem da don show karkam ya pentep but ki wei dei ki balak ban budien ya kejing le jing wan jong ki kim dei ban sip tieng pat ha bakilet nama rapori India ngi dei bandong ki ba smutrai ban lek tambah dei bandong pat ki berfikir berhage juga puar kentu iki bor sarkar bah badan ki no ki jingja wei balateb ya keno ya jingja ke basungsi kum kine sarkar ki kedai ban simkhya mador bat nga ai ke jing yaro yaki samla ki asu ki badan po Bangalore ki bala simkhya ne kam police department ro kebala simkia hoi Karnataka police but megila police but kamtam yo chief minister ubah hadien boleh kendo yakini ki rang bakur ye ikimi jong uni samla kusumer ura simkia but ula pen biang nadong hadong ye kajing dan kam jong kajing lai jingwan jong ki bro arsen hadu mentaba uni samla la poi kumne ya kentu uni samla ro kusumer ban nam sngau du jing kermen mo pi dai bandan ka jing sngau skam ka jing slot nang dei sakmat dang biang jing em ka watmai but ki bahaying yang pi dan senda yang pi mangirung dan senda yang pi dan kam kono no jing rapat ju tiang ma mentale la poi hari la jong ten ting shu na ma
dia dari man sedang temai nan dia dia bandong uba sumari la dia im tibru tu belai bat habalet bawan sino da pentip iki bahiyeng kenang ba kanu pasnio kana om jesyo menta sekmat tu boleh nak kat request ma ta